KGYC mau circle menda kasi hadian belawai ke EC meeting anong ston limba ka kurwo kubor sya sorkar bat ka office badai pet ya ka jingshnai ka surak na nong ston sya mau ka kentu man pet ngor bha khnang baki contractor kan pentre kat kum ka work order ya ka surak nong ston mau Present KHYC mau circle uba Jermaya dakhar haba crunch kilar pathai kubor menta kasni uloang baka senga kentu yaki contractor baro angun bakin trei baha khanang bakin em ka kerteng sa kanam baka surak bala sha e kongreng la san post nam tam kada ne slam ling ba ka jing siang rong bat ka jing trei ka jongki kaseng haka kerwo ka kentu shushu bakin da the Kambun ki kampen roy hakathan mau kumba ki yo lum revenue da ki post pa crores na kadong kathan mau kaseng ka kenturu ya ka office badai pet man mang pisano kloy bat ban sedang pentre no ya ka surak PMGSY na risyang syariang point bat ka surak na waling do sa sirkon kaseng ka kenturu ban ai kambun ki surak PMGSY syakathan mau kum na waling do syading sning na nong basa sya umyang na nong pathar nong leer sya sirkon na mau sya pendeng syalang na mau marin sya langli bat ki weide na man ladayan ujor sya ki wei ki kathan mau kadang duna syaba palat ki kampen roy kaseng ka kenturu ya ka sorkar jela ban penyo no saya ka surak na mawet wa blei kulang syadu nong jeriban penyaso ya ka than west but southwest ban penyajan ya ka yat ka yeng bat kan pen kemen shikat day gi patba na arteli ki than to na kaleng jongi ka chosi mo circle kumju ro ki unit bapia ki badon hapo kajing pai ne kajing yet jongka mo circle ni pensngeu syaka office badai pai kumju ro syaka sorka basngeu bha ban ai khambun ki kampun roi hapo kadong kathai ka jongi ladangi pai ha kajing jingdon jong ki PMGSY hapo kadong kathai ka jongi idang duna hado kata te hakini ki kubor ham saya ngele sngeu ba na risiem shadu sha rank point kandon ke surok PMGSY tengi kepat yang sokar ban penkloi no hakabe dei ban pentre kene ka surok kumjuru na wa lendo shadu nong chekon kabadon kam hadu kata ban yo PMGSY ni kepat ek sokar kumjuru ek office ba dei pet ban aino ek allotment lada don kum kata kenang ba kejindon kam ni kipat ba kandong kaba idon kam but idon burong namar ba ndang la yo ek surok ngisuk hakayat kanyi PUE hi mensuah por bangi jenjar ka surok jungi syati ka ba jenjar tu kata kata bani ndai menta ngila khamba surok ngisnga ban ai kublei lu ya ka sokar ka ba simkhai kane bangi kermen ru bakas kane ka sokar kan pen kloi bat ka pen yo ru ya ka surok na mau ek shadu nong jri nong lam ha ka ba ken pensuk ya kayat kayi ka jungi bat kumju ru ki surok ki ba dai ki PMGSY ki ba dai na nongsba sha umyang na wa lendo sha dingsning nang ta na nong pathar sha ka ba mi ka ba yai lengba nong lier nang ta ka shnong ka ba enmi station nong serkon nang ta na mau ek shadu sha peneng shatlang nang ta na momerin sha langli nang ta sakiwe ki surok ki ba don hakene men kuman pen mau mensua ngila dawa badle kendu yo SI hakbe de ban dawa kini de kermen bak office de pe hakbe de bakane berkumju ro ka sokar berkumju ro ki nong mikmat badon burong le jongi basngeu bha ban the khambun ki development ne ki kampen roi hapo ko dong kai ni jongi namar bangi nang duna sebab palak hakbe de bat ka roi ka pa kumju ro sekwe hakbe de bat ka kwat ka khia kapulip ka puthi kumju ro kiwe ki development ni don kam bani kermen ba ka sokar kan pek khmat namar ba kumba bila yo ya ka spa ka phau ya ka jing ya ka revenue na ka ne ka dong ka thain ka jungi lengba umat po khndau ubade do yong nang ta kumju ro
kumba phila yo ek revenue na udaw yong ni kermen ba phi phin the khambun syakane ka dong thai ngi jungi ban ni kermen ngi don kam kerki ru ya ka surok ka badai ban pniya so shadu nong jri nong lam nang ne nang nok stoi